Kumbaladap kami linti lepa. Kakinhun senrop Regional Democratic Alliance kabakintup ya kaseng UDP bet HSPDP. Hagasngi baar kala Pynbna o Presiden Barim jong kaseng HYC usam larang ba Robert June Karjarin kum Kyrtong Ïamon lang jong kani kakinhun senrop ban aireng national long na Bynta ke Ilekshon Sabha kabansalong hakabasedang jong snem manwan. Habakrench kinong patay kubor usong kunor ka RDA uba met ba lingdo ulaong ba uni u Kyrtong jong kani kasenrop unsa yeng hapo halor ka shap jong kaseng UDP. Ulang pentip ru bakim shim lai kreni ki wei pat ki Kyrteng nakadaw ba da ka wei kasur ke Ïamon lang ye uba karjarin. Da ka ba pensay ka rai ban Pynbna ka Kyrteng jong uba karjarin usketri ka RDA uba KP pangyang ulay thu bagi artli ki seng ki lai tai halor kani ka shap nakadaw ba baro artli ki seng ki don laki jong ki shap.